Fiamis Industries, Ishirwad Shillong, ka khot application na ka bynta ki distributors ka Fiamis Drops Package Drinking Water kumne harum. Na ka bynta ka Laban, iwei distributor, na ka bynta ka Mawlai, uwei distributor, na ka bynta ka Ïewduh, uwei distributor, na ka bynta ka Polo bad Nongmynsong, uwei distributor, na ka bynta ka Garikhana bad Mawprem, uwei distributor, na ka bynta ka Police Bazar bad Jail Road, uwei distributor, na ka bynta ka Nongthymmai, uwei distributor, na ka bynta ka Laitumkhrah bad Malki, uwei distributor, na ka bynta ka Madan Rteng, Happy Valley bad Laitkor, uwei distributor, na ka bynta ka Nongkrem, ka Smit, Sohryngkham bad Mawryngkneng, uwei distributor, na ka bynta ka Umpling, ka Mawlynrei, ka Nongrah bad ka Rynjah, uwei distributor, na ka bynta ka Sohra bad Shella, uwei distributor, na ka bynta ka Mawngap bad Mawphlang, uwei distributor, na ka bynta ka Sawmer, ka Sadew, ka Lad Mawreng bad Sohiong, uwei distributor, na ka bynta ka Nongpoh, ka Umsning, ka Jirang bad Byrnihat, uwei distributor, na ka bynta ka Umiam bad Bhoirymbong, uwei distributor, na ka bynta ka Mawkyrwat bad Ranikor, uwei distributor, na ka bynta ka Tyrsad, ka Weiloi bad Mawsynram, uwei distributor, na ka bynta ka Jowai, uwei distributor, na ka bynta ka Amlarem bad Dawki, uwei distributor, na ka bynta ka Ladrymbai bad Khliehriat, uwei distributor, na ka bynta ka Chirupi, Lumshnong bad Umkiang, uwei distributor, na ka bynta ka Nongstoiñ bad Rambrai, uwei distributor, na ka bynta ka Mairang bad Nongthliew, uwei distributor, na ka bynta ka Laitlyngkot bad Pynursla, uwei distributor. Na ka bynta ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number harum: 3643576288 lane 9362763299.